ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kedor barsno moring keneng kum shibentam bantang kentiu shu ikashnong kathau hake buon kiliang mentaka singin krep nya kendo yu menteri rangba kejelau konrak ki sangma hake jin sendra lang MDC kathan bo penyai sing sim kino yalam shnong moring keneng mentaka step kelet ban kendo yu konrak ki sangma hapo ka ying sa jong u ban pensngo holo ke jingdon kam bandon no ya multi purpose hall ka mini stadium ba community college Habekran bakabati CTV ba Shining Star Kharbi Q Ubadeus Katrishnong Ulapan pau badakal yang menteri rangba kejelau konrak ke sangma Ulapan pau buun selek ya kini kejingkwa jong kedor barshnong namar ba kini kilo ke bedon kam pan kentiu ke shnong kathau ba kashnong ke bolong pedeng ya ke buun kishnong Shushu ulapan pau ru ba kalong shisha ke bedon kam bandan no ya ke mini stadium namar ba kashnong moring keneng kelas se ya shibun kirang ilak kai football bat kamtam mentaka sengi kashnong moring keneng kelapau bah kedai no hebrit sambol lang renja ubrang kendrus nam karta Nagaliang jungi ka dorbar shnong mong keneng mentang singi layo wan meni kendu ya chief minister sar kontrak ke sama apo ka jingi rangkat u lokal MDC jungi to por bedai UCM jong ka ke HDC ba punya sing sim ka jingwan jungi mentang singi bani kendu ya u chief minister kalong lor ka mumerendom ke bana kaliang jong ka shnong kalayo ban summit i ha ka nyotorik jong nai kendai arjarat war ta ka por ba Chief Minister jungi wan ban play ya ka CAC ke jungi nagaliang jongi ka shnong pada laitili gi point gi ba nagaliang jong ka shnong hi borhoi kala bu akata ka merendam ka ban kong gede ka multi purpose hall ka ba nagaliang jong ka shnong kala idon kam bandon nomor ba ka shnong mor keneng gede win ka shnong ka ba lese ka ba de ka shnong pedeng na ka bun ba ki marjan shnong situ par ku ko poro gede ka shnong ka ba penminya bubun ba kisap segi nong shat ne ki arts program patunta ter ba kadai ru kabala idon kam mandon nomor ba kadai ka pangidon ya ka block office ngidon ya ka CC mar ka nagaliang jong sarkar ka ban organize program ro impat don ya ka hol ro biang dengan kadai ko win ka se ka thong ka ban nagaliang jong snong ka ban yo le ban ya keren bedai ba ban keren ba UCM ka ba arpat kalong bedai ba ka jingwa jong ka snong banyo ya ka stadium ka bapaka nak benta ban se ban kendok ya gijing lekai football ke paper ke ban nagaliang jong snong go chupelong nakapor ban kumjuru ka de ko nak snong ka ba gipinmi ki bubun ba ki players nakapor kumbang itip ngidon ya o samla loki star lawai bula sajid ning ba ka scholarship napo ka tata wala don ban se train yel de sport spin te matali kumba boro ngi ya gijing viral jong video jong we na o mo ku kena samlan ko snong jingi bodang kena sambor lang jerwa ba borok ngitip u sambor lang renja bodai u wena let's say ba borok ngitip bodai u junior Martinez te kamdai tangkata andre kedai ka por ka ba nagaliang jong ka snong kadai bandon ye ka stadium amar ba kumangan ong beng pi ka lomba kamor keneng kedai gowe nak snong pedeng ka ba kentup ikini ki ba bon ba ki marjon snong stay ki bajuan simenta ki jina ka football ko snong jingi de habedai bat kini nagaliang jingi ka snong ila kham stress kham ba mene habedai bat kini kam ya UCM ba nagaliang jong UCM ru ong ba le sewat la kampat dai 4% ru isuntuk ba nagaliang UCM ya de kini ban penulong kini kam rekat ke jingi trelang ba jong MDC jingi ba la judien ka por habedai bat kini kam de ka balai bat habedai bat ka community college nagaliang jong UCM ru ong ba ya kini respect dan nagaliang jungi hi ka ba kwa dik kelong mata ka ba inyo ya kini ka mini stadium te nagaliang jungi ka snong klem dala ban kelet ya i baduk punya sing sim i badai lokal MDC jungi i badai ba sim hakmat ya ba idai bukni kam ban kermen ba kini jingi man klub jungi mataksi kalong ka bocor jong UCM wong ba nagaliang juru wong ba ngalong aktif has pan snong mor keneng kadai gowe na snong ba pedeng na babun ba se la dai phai na boy ru kadai go pedeng la da phai na silong paniar juai ru kadai pedeng da phai na juai ban kiu silong ru kadai go pedeng kadai gowe na snong ka ba la idon kam bangin yo ya kadai ka madan ka ba paka ban se ban organize ki ji ka lo fair kadai yang siam dei ong ba kan sadon saka mikle game ya ka ba ka mo ka chan ka Western Hill District kan host
ya kan dei gawira ke ba idon kam le se ya kamor keneng ke ba bordar bat ka West Sente Hill District se ba yo ikni badan se ba yo ba ta West Sente yo kamla ma ban hus ini ne kan long takum ka we na ki madan ki ban yo ban practice kalian jusu em wong ba wai ong ba kunta ba du increment ba kan kam ba ngiwan ba kan se so